kubor nagashlem jong Umïong san Hima. Ka Jingjah Rngai jong ka Church of God Lower Primary School Umïong kala penlong ya ka Shnong kia ka bejur ya ka Shnong Umïong West Khasi Hills hakaba ka ni kala penlong ya ka ni ka Shnong pakan hapan mi syakmat Pynphai ka Jingjah meni kendu yu Subdivisional School Education Officer Nostan. Laong bak Shnong Umïong kadan tanggawi ka school kata ka Umïong Church of God Lower Primary School nadu kisnam syajar kendai spa prapnrio terter. Henry kini ke school kensan house nem arjar khatsau arjar khatsan kalajano hakaba mentala kumbah news nem ai. Kumta na kaliang kinang lam Shnong pakentup yu ba kiso syang sardar ka Shnong Umïong habakran kilat pathai kubor haka kendai terik ubanai leber arjar puai kila Dawa baki bor bari pet kidi Pynphai na murder ya ketika school hapok ka Shnong. मैं Pynphai से भांग का Jingjah Rngai jong ketika school COG FP school Umïong. Tega jing lasang ya tega school nado uslam siajar kendai spa kapenreu. Bat ka Jingjah Rngai jong ketika school nado uslam arjar khatsan hadu mentah keladap reu snam. Te ngi kum kinong yalam jong Shnong te ngi sukia ya ketika school. Kadai kadau ba ki khon ki ti ki basang basa apa Shnong Umïong keladan sibun ka jing dunang mak mi show ban let's go te ngi kum kino yalam nyemso hun bangan sui hangta ka Jingjah jong ka school da ka jing bomban se kum kino yalam jong Shnong ka thau ni ha ban lek wat ya ka school ba hangno kalaja nado kita kisna malawan teng bat haru menta kamdon show hakaneka Shnong ini tinggal lek jekendo bat u DI how fast DI te ulai thu bat ulang ba halen jungi ka office te ka bangitip ba ka ke Shnong Umïong kadang dong tang ka wei ka COG MP school te halen jungi ka office kalang ba ngila ngap ngithak ba ken wan Pynphai biang ya ke school ba ken plino ya ke school ai ha ke school ki don anu kai ha ke school ki dei ki school ki balayo dipsiat na ka sarkar wei de ke thei ba wei di serang te usnam bala jano ke school arhajar katsan hadu menta ken kai kim don apo Shnong Umïong jaga ji sel ji kom ken yalam Shnong isneu ba ki khon ki te ki dei kalong kadon ka jing dunang ba kim yo show ke jing nang jing start Terlata kena ko face di ai kam le ai na banta kena ke school e nagalem ke jongi ki no yalam Shnong ni bom pan se ngi ha pan wat e ki bor ki ba kham halat ban yo ya ka hok jong ka school ba ki khna no Shnong ha po Umïong ba ken yo ya ka jing nang jing sta di ai lai thu ba uang ba ki dong sang jong ke school ki la mod ban wan ra no hanung kro te Henry u director u tip ba kana ka school COG FP school Umïong kadang don tang ka wei ka school hapo Shnong Umïong unam la ban balai ka bor banra yang kana ka school te ngi kum ki no yalam jong ka Shnong te ngi kwa makana school kaunan Pynphai no kloi hapo jong ka Shnong Umïong knang ba ken yo ke jing mentoi na ki khon ki ti ki khna hapo Shnong Umïong